kyrshan jong phi ïa nga. Nga dap shisha da ka mynsiem kaba kmen haduh katta katta ïa kato ka film Ka Riam ba Pynbakla, kaba da ki nongak ki jong ngi kiba la don ha kane ka members film ka jong nga. Te wat nym sngew ei ei hapdeng ka jingslem jong nga ba ngan pynmih pat ïa kiwei ki film, ïa kiwei ki funny video lane kiwei ki serial. Dei lyngba ka jing ba ngam pat lah jong nga ban pynmih kloi, namar ki artist jong nga ki bun ba kim pat kloi, han kat kam kiba kim lah ker. Te hynrei ainguh ïa phi ki paralok ki nongkyrshan ki jong nga kiba la kyrshan ïa kane ka film ka jong ngi, kaba haduh katta katta ym dei tang ïa ka film ruh, hynrei phi la ai jingkyrshan ruh ïa baroh ki tutorial kino, baroh kiba nga upload ha kato ka, ha baroh kito ki jing upload ki jong nga. Te tang katne ka jingaïu ka jong nga, ka jingkhublei jong nga ïa phi. Tang katne, khublei, khublei, khublei shihajar nguh. Please share, like and subscribe.